Nyautrep Youth Council HYC War Jainte Hills haka khatlai tari urisau kalai kendo ikamintri katanat kakot kakya kakong amprin lingdo banyathu ikjing ki pat ba jong kati kathan na kajing bambyang bat kajing jot rathai ki jaka sumar ki bakanthup ki PHC CHC bat ka state dispensary President Kaseng uba Yoda Huki Shilla ulaitu ikila pathai khubor dak boong kumba kalong menta kajing jot rathai ki tigi jaka sumar kalong shabapalat pot Kini ki jaka sumar nong pang kim long shu ki basngan na lor kata kim don ki dawai be ki nong pang ki don kamban yo. Kani ka labo shu shu iki nong pang ne kani ka than ha ka jing e. Kinoy lam ke HYC ki lekar pat ik menteri ban pai ki khmat chi jing don kam bakir ki jing ki pat ba ka than riwar jantia. Jantia Circle iwan kendu badi Madam Aprin badi in charge tentang health department. Te kadau ba hi bani wan taksi bani kendu badi star in charge mungkin ki pendep dan inspection bagi universiti di baru lagi hospital duduk state di penik kanong telang CC bang dauki CC marka kanong telang CC dan kalian sini hadin banyak liok banyak konsol banyak keren bahabat ki doktor in charge jong kita ki hospital baru Sautuli tini laya keren berki maji lap pun kita ki junah ki long ki balong genuine issue kamtam ka infrastructure kadon kecing laknes don kishpun kijuna te apa nyipej naka padu naka nokla sisi ilam adu menta doktor hemopetik adu bela klat apri tim semdan shu bawan mi bujili ajuka cuki te nokta nyilala bro kajka berengut mo ka ban dispose ki waste material ro kamadon kajka te ka scanning ro kamadon nanta ka x-ray machine ro kabala kladon kabala rim drain nila keren jadi stand charge ban set up no naka digital batamai mo komite ki teknologi pamta ni dokam nek tuki mesin makrolong ban step ya kam te nila dawaru bandon cha mesin ultrasound ban repair no ya ka building infrastructure baro jonga no place si painting nomad kum dia tip ji na kum lu kumba ndriu nyo prabnai kemdan ndriu nyo prasnem kemdan shu ba dipen shu ya ta ging te ki bun ki junna kamtam nila ila suggestion ro ya in charge health department but set up no ya ka blood can center mo mar kane ni kumiste ni don ka national highway 206 mar kane ka national highway ka ba ai ka ba mi revenue nom taw limestone ting don ki cha case ki kinjam just case shibu da don kane ka blood can center shibun kala ban ai jing yarap nam taki pra dok prathaji beran stega than khna makin lai ban kiu du sha juai te kaweru ki solar system no do beset ab ki solar system dam bakla hajar kanyo te hadin arbana lai banai kim bateri kam shu ki solar system te kibun ki jin dawa bat ya ka dauki PC ru tapi taji le visit dan dauki PC ru gilap ke building infrastructure kamu kalong badan kejima na tentaki no tiapang ki doktor nomor ketika building hapo lami lut ki narot ki siap tapi batang tapi stang daka ketiu siap lami sibu dia da ki ujumai itu ki beri ki pasang hajrong maktu selap dan sebuah apa dan krum hui sibu dia berki ujumai kalong kala se barandra ya kejima bamsau ya gitu ki pada senam sistem patrente te bat yau specialist kamtam pun bicin ji shemji hakiwe si nilap ladon ki doktor ki specialist ba la ada government ti akan diminta nilai ya keren bagi madam keren bagi la kubur on bansa shishim kia kam te na penicika pro PC ru ka ambulans tapi pe ya ka dur contoh ambulans ko bam ikop shu taman jaji te ni dawa na ka adam ne bai kan shikia kini ki shu paro kiba de ki health institute care no kiba hapa dong tanjini te sibun ki points ki bani layu ki bani ya mention ya madam te na kalian ji la kubur ini bani shikia ki kam bagi ang ai po dengan ban show meeting bagi officer hantu trik jong November au November bana banwan kan show meeting bagi officer bagi pe ya kini ki department te nangta kan hakasal trik dan ka joint inspection bagi panin makan lipet makin lapit lagi joint kemat ke ega ke jirna jong kita ki hospital jini apa ada tai ka
kajian kedua bagi Minister Badan Burom Jengi jangka Health Department kalau long ke baca aku ba nilai yo ya ke message by la kula bantuan inspect kita ki jaka ki bangila bu kini ki kot aku ba debat kini ki hospital ki badan apa kani ka thanjungi amrem ngaku mu general secretary jangka HYC Warjantia Circle nada boleh cek dokumen ke bakrau pada keju kapong aku aban penpau akan nego po sepang kan nego wei ka padu state dispensary ki issue ki bon ba bede bat kan nego dispensary nadu ki kamera ki dong ki barit bat ki don tang santri ki kamera kalau don kam hi ya kan nego dispensary ke balarim ba hapo ka jela ka jongi kam tam kan nego thain am rem ka jongi ban upgrade no ya ka syaka PAC nang ba ki pai ba jong katai ka than leni kita ki brew ki basang katai ki area kin yo ban ya enjoy ya kata ka juim kom hakiwei pat ki dong ki snat jong ka than am rem bro ka wei hako bede bat kane ka dispensary kom bangilap ba ki staff leni kita ki medical staff ki don hadu tang khandai ngot wei doctor wei pharmacy ka wei LDA lightly langut ki ANM bat langut ki grade 4 tenaga ka dispensary ko bangelap ngai ida lagi jang ikmat baka dairu aksnong ke bangasyong asa ngaloi ida lagi jang ikmat adu palat khandai snem tam amdon ba repair ne ban le pentemai kene gaying yakini gaying building na du ki kwata pat kum ju terter te kala long hi ka jinge kom bangilai kendo bat ki doktor ki ba in charge ka dispensary te nagane ke dispensary ngilap ru ba ki ambulance lene kita ki vehicle ki ban yarap ya ki nongpang kamdon hakane ka dispensary te agabai dei bat ki kamera banbu ya ki dawai ki desin lene kita ki vaccination ngilap ba hakane kaptam ngi stage thain war jaintia kasing beneng kalong ka ba mla mudur kamtam ki polio usla bajur kal air ka ba ngimla suban poi perkhat te kini ki dawai ki desin sisin balat baki kamera kim long ki babiang kamut kila shu pensep kila shu le no ein te gane ko wei ke de jing donong ka bakrau yang ikum ka padu state dispensary nalor kata ngilap ba shubun kamta maka baidai bat ka water supply haki por ki ayom telang ngilap shubun ki jing donong te hakane ka banta ki shem kalong ngidon kam ban kampat ya ka sokar ban lekloi dan pembiang ke umpam umdi kamtam hakatai ka state dispensary te ke juga po ki laboratory su kimdon ban tes ki snam kambon ki nong snam jong katai ka than ki le wat pa tes shaki private te ka lalong ke jindu nong hak juga po kane ka state dispensary ka kane ka scheme ka bangi sai ong ka MHIS scheme ro kamdon ban le enroll hakatai ka dispensary te tang kine he nagalang jong ngakong secretary ngakarpat ban comments kemba kata ka committee lene ka review meeting jong di madam lem rekat bat ki official jong ka West Jante Hill bro ka wei kalong ka ba yai be yardi bat comments kem ba hadin ba kiladap kumba kila pentip kandon hi ka inspection hakatai ka thanjungi hakabe be kini tagini kentit kumba jiwa